Usamla Jim Wilson Thongni Nakashnong Rangblang Pomrew Southwest Khasi Hills District ula dono yala ka jingim hadien bula syabat boarding haway upus ubadon hakaway ka klaw jong katay ka shnong kabadon marjan bat ka ying jong u. Secretary ka shnong Rangblang Pomrew ula uba Boxstone Thongni ula pentip ba ka ni ka jingja kala ja haka steps ngi balang. Hadien katay ka jingja uba Thongni bat ki nong shong shnong kila penpau ya ka jingbitar persya ya ka MEPDCL halor ka jingbam kit kli bat bam shimkia ya ka kamram wat haba kila pentip bunsin halor ki jingjulor ki pos elektrik bat ki waya elektrik ki balap jan kendo. Don ki pos ki senar gelong kum ki senar wajan kira ke office bude kram le ye tingi sang le ke office kram patio ngala ong chisin bala da je ye pi ap tang tabari abril dala ya abril pile kum no ngala padi mi abril ti sa office ke hap ban le ye halol ka dijia ni ka snong ru ni mahap ban ong ba ngim don ka jing song suk song san la da galong tangkum ni hap ban ai ka report ka batikina se keyboard ki bahalor tinang taru ngasu badong ba menem step ka jia kumto inang mut pa jing jia tang malumala ndala on page ni kirang ba snong ni lapen ban ba upus la ingding hadu ten rajo ni upus wat kimrat kimreng ru ngi hang to ki knai ki risang ki layap Ka office jong